Hadien ka jingïakynad kaba shyrkhei bha hapdeng ki pulit Assam bad ki pulit Mizoram mynnu snem 2021, ha kaba haduh hynriew ngut ki pulit Assam ki la khlad ha shen bad uwei u nongshong shnong jong ka jylla Assam u la khlad ha shen. Mynta ka kynti rai ka sorkar Assam ban shu phah noh da ka shithi ban pynbeit pud bad ka jylla Mizoram. Ka sorkar Assam ka la smiej shisha shisha ïa ka sorkar Mizoram, ha kaba man ki por lada don kano kano ka jingïakajia pud bad kiwei kiwei ki jylla ha North East kiba don border bad ka jylla Assam, ka sorkar Assam man ka por ka ju phah beit da ki pulit ban shu leh borbah ïa ki liang pyrshah. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jylla Mizoram, ka sorkar Assam kam shym la nud shuh ban phah da ki bor pulit, hynrei ka la shu phah da ki shithi ba ka la kwah mardor noh ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Assam bad Mizoram. Hynrei na ka liang jong ka jylla Mizoram kam shym la don jingmut satia ban pynbeit mardor ïa ka border ha kaba ka Assam ka la phah shithi. Na ka liang jong ka jylla Mizoram ka ong ba kan sa peit bniah ïa kane ka jingphah shithi jong ka jylla Assam hadien ka Lok Sabha election kaban sa long mynta u snem hapoh ka jylla Mizoram. Mynshem snem kata u snem 2022, na ka liang jong ka sorkar Mizoram ka la phah da ka notice sha ka jylla Assam ba 60 tylli ki shnong ki thaw kiba don hapoh Barak Valley, kata ha border Assam bad Mizoram, ba ki dei ban hap shapoh u pud u sam jong ka Mizoram. Hynrei na ka liang jong ka sorkar Assam ka la kyntait ïa kane ka notice bad ka ong ba ka hap ban peit bniah bha, namar ki don ki shnong ruh ha kaba ki jaitbynriew Mizo kim shym la shong la sah ha kita ki jaka kumba la ai notice ka Mizoram sha ka Assam, ong ka jylla Assam. Shuh shuh ruh na ka liang jong ka sorkar Assam ka la ong ba ka Mizoram government, ka sorkar Mizoram ka dei ban ai bniah bha ïa ki jingthoh jingtar kiba pura ha kaba ïadei bad kita ki 60 tylli, ha kaba ka sorkar Mizoram ka la kam ïa kita ki shnong, khnang ba kan dup ithuh la kita ki jaka ki dei lane ym dei hapoh u pud u sam jong ka jylla Mizoram.